Katukat ni por hadian ke jingmi ke huri hura na ke jingmu ke Sarkar Assam ban penhe ya ke surak ke bana Assam hadu langpi bat mausikar na kaliang kiseng bhalang kathan rimuliang bekentop ya ke KSU Rimuliang Circle FKJGP Rimuliang Circle lembat ke senong mausikar kila lej ban ya kendu ya Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District ban dawa pensange ya ke jing pentrai ya ke te ke surak katba ke Sarkar kampat la ban penbet ya upur usam hapadang kini ki arjala. Haba keren sikilat pathai kubor na nakaliang uba ti nong lang usor dar kesnong mausikar ulaong. Manakaliang kesnong nang ni sekmat kinom sya syu ya ki kampen roy jong ka Assam makindang pentrai hapo ketika kesnong. Mat kinyan le ya kini klam ke jingken randin. Bat ka jing semua ka bakong san ke jongi wangiwan kum ka rai lan ka naga dorbasno jongi ngila don naga resolution ba ya kena kam warlangi ya kendo siru la kalong kumno ya kini ki development jong ka Assam nginam sa su nang ne sikmat orchid hordang nginam sa mamar ba ka jingle jong ki kila panpaw ya ka jing ben breu bat kawai de kim khen breu yangi te de na kata kata ngirungin yale ado bakot lemda karandin bat kaji kenu bisi kamu kumbala batai bisi bagai kaba kan sawan hadin kan sanang wan dari yang takan lohi kan kumne namar nagaling Assam wala ya ka status quo kaba kiliteru kipen kei tengi ni don galat ba nginom sya dalile pananai sekmarung nginom sya lemda nagaling ka Kerliang Sarkar kimpen baju pursam nginom sya su. Kadban nakaliang uba biang boy sangriang u president ke KSU Rimuliang Circle ula penpau baka Assam nakapor sa kapor ka jule ya ki kamban skut jubor ya ki jaka khapot hakathain langpi wat hapadeng ke jing persa jong kinong song snong. Nalor kata ula angru makum kaseng kim kwa ya kinu ki kampen roy kadba ka Sarkar kampat la ban penbet ya uput usam berlada dei ban wan raru dei bet tangki bawan napo ka jela Meghalaya. Sarkar Assam klub hak breu ban tho ban wo ya kani ke jing trei hapo moskar ting yoi ya ke jing ya lum breu hang tu bat ngilap dalagi jong ki kman de nakali jong ikum kaseng hi nakapor sakapor ngi chupan snow sya ka Sarkar Meghalaya ba kade ban penbej no khamkloi ya upur usam namar ba ku mangilap mene ngi syam ba ki breu jong ka moskar bat ki marjan snong marjan hak tu gajaka ka bumut ba kigla kreni da ka basai ba kim kwa ya kata ka development lani ya kinu kilat jing penroy la da ka Sarkar Meghalaya bat ka Sarkar Assam kampat la ban penbej yau tau kudu sam bat kani ka jing aidau ka jongki ka jing bupor ka jongki nakapor sakapor ka pentrai sniuru da pentayangi kun samla jong ka dong kathan namar ba ngila ban ong ba balai ba ka don por ban penbej ya ka kam don por Henry ban penrung ya kinong tre lane ban wan Scott ya ki jaka bakin tur ya ki khaput ki ba umpat ban penbej hadu menta haka sita yo hadu arsin kila ban wan poi dena kaliang jongi kum ka seng ni wan hang ne ya ka bangi senran lem na benta kini ki urang ba jong ka dong athan ki ba juyeng persya nakwi kapor sya kwi pat kapor ya ka jingwan thombor jong kiwi pat kijaj beriu ki badai kijaj beriu Assam nakaling jungi kum kaseng ni ai kaki kadiang ni ai kaki kamon syaki pat ha kaju kaporo ngi poi hang ni hapo jong kane ka office DC pat nakaling jong DC ru ulakular mene hakmat jong ilang baro ba nang de syakmat usabu no ya magistrate na benta ka blok motion run tengi sok men ya kata ka si benta henrei nakaling jungi kum kaseng ngi kentu ba kam dai pan ba ka jingbu jong u na uta na benta uta magistrate kan long tang menta namar ba kadon hapadeng ka jing klumar kadon hapadeng ka jing ya pen ibor henre ngi kwa ba hadu bandakut bat hadu ba kani ka kam kandep ha ka jing ya penbej jong kini ki aryang mamla jong kani ka Sarkar Assam bat jong ka Sarkar Meghalaya ti ngin saya pej ya kata bat ha ka ju ka poro ngi kwa ban kentu ya ka Sarkar Meghalaya ba kamde ban susya jam palat namar ban nakaliang jong ka Sarkar Assam kalapan ken daladehi ya ka jing yakut ka jongki namar ba ha ka jing sisya la dehi ban penbej
na benta ka phase 2 ka baham hapo kalangpi sektor hendrai pada hadu menta kimpat ya penbej hendrai nakapor sakapor hi kalong bej dakum ni dakum tai tena kaliang jong kiri upaj ba ban kaliang jongi kum kisamla jong kadong kathan da ka basyahi ka masjid ka clear kalong bej ba ngikwa ya ka development nakasat jong ka mekhalia bat ngikentaj ya ka development nakasat jong ka asam namar ba hadu menta ngimpat ong ba kajaka kadai jong ka asam ni jong ka mekhalia henry kani kadai ka benta ka ba hadu menta kadang don bej hapden ka jingya penbej na kaliang uba serbilen lingdo u presiden ke FKJGP Rimuliang Circle Pan ula penpau bakani kadai ka jaka bagi pajba kila terang baya ka jing penbej yau put usam deiban pendap no henry hadu menta kadang sa teng bat na kaliang ka asam ru ka beteng ban le iki kam kentur put badia ka ba kimla ban priang Ka seng FKJP harkat ka jing don lang jong ka KSU hagri kapor abang iwan hangne ban senran lang yak sordar berstri jong ka sinong musikar hagri bat ka jing yang persyak jong ki ya ka jing thu jong ka asam ban tre penhe ya ka surok ka ba wan sa musikar te kila na kalian ka sinong kila bu ka jing tho angne akmat jong disi baki persyak bat kinom syak bat kin khang ka jing tre ka te ka surok na kalian jong ka sengru ni sngau ba ka ba ka sinong ka la sim ne ka rai kalong ka babyang bat ngin yai don rangkat lembat ka sinong de hagdi bat kan ka isu kumbang ila jukren na kapor na kalian ka seng kumju na kalian ka dong ka than hi baro ba katei ka jaka ka ba ki pajba nong sinong kila thrang kila kwa kila nut ba ka jing pen baju usam de bandab no tenre kadang yai sa teng hadu ka kapor bat kim semla ban pen bai tena kalian ka asam kawan kentur pot niu i hanung ma nang tang ne hamusikar te katu ka jingla jong ka asam kadai ka jingle ka bang na kaliang jungi ki pajba nong susnong ngim lawan pediang kadau kalong ba ngi ki pajba nong susnong ha ka tu ka thain ngim ya kwa ban sa asam lap hi ai development lap hi ai ki scheme ki ba he ka no ru ngim kwa nomor ngim kwa ban hap sa asam kata kadai ka basai te ka jing pentre ki ki development ka pen i bat ka pen pau ba ka asam ka kwa ban kentut put na kata kadau ngi persya tena kalian juga seng ngenyai persya lakade hamadan lakade ha kajing yakhi lada di badon kambat ki ban yakhi persya yang surkaru tengyai dawa baya kena kamat di ban pendem no swai kajing penbet put te yakhi development ngen sana ya pejadin kata kade ka sur jungi kum ka seng kum juki nongsung sinong jong kate ka thain Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya